Kandai ka singi ka basa jingkan mau ha ki history ju ki pai ba nong Shnong ki san Shnong ki ba ha ka Nongrim Jirang ha ka ba hadin ki post nam kani ka than kala yo ban priyan ko umbam umdi ha ka ba menda ka singi ka arpo iterek unai lor a ja arpo la ban play pai ba yu mau Nongrim bante ye ka Nongrim Jirang combined water supply scheme kabla mang de ka tanat PHE na ka scheme Jal Jeevan mission ha ka jinglut ka block kot adun Klur Duna tingka Yang mau Nongrim juga nih scheme lalu ban play pipe bau menteri katanat PHE ubah samlan mangyang ha kejiran lang UMLA Jirang constituency ubah Sostana Sotun UMDC ubah Victor Rani ubah CR Chalam additional CE ke PHE ikong RM Kurba DC ubah im Jirang ubah H Walang nalor kibai deki officer Kini scheme umbam umdi ke bapaka la angnu ban pendap no ha pos nem arja arpuar kenang bagi arspa prapotali kilong yengkin yo ikajing mentoy Kumbalong menta ka sarkar jala ka don ka thong ban pinpoi ko umbam umdi shiki palat arlak saw hajar tli kilong ying hapo usnem arja arpoi na preng kisan lak tam kilong ying ha kani ka singi ba Victorani MDC ka jirang ula kular ban pinyo asan lak tingka na ka banta ban maramot ika ying school ka badan Nongrim Jirang ban na kaliang menteri ka tanat PHE lember UMLA kila kular ru ban yakran menteri ka tanat ka koi ka khia ban pinyo ika sub center hapo Nongrim Jirang kani ka scheme kaba nakaliang ke department ka sarkar kilai treshtom kumno ban pinurong ngaken mau nakaliang junga kum UMLA nakapo siya kapor ngan rong siya ki minister ngan rong siya ki department ki affair nakabenta ka jingdon kam ka jompi ki paiba tekum unong mikmat ngadap na kajing sokya ka bakraw hadok dagata ha bangapay bakipat ba ha ka consensi kia kendo ya kajing te ha kini kasni ka kapakar pang ngasngaw ban pinpaw mat jopi baro ya kajing sokmen ka bakraw bat kini kishnong gi jopi kini kisantali kishnong gi banyo lingba kini ka combined water scheme Kumalapan pau dari additional C hot ya kini ke project lamai pang na dugipor ke bakamen shwa Henry nakadaw bamlakir kisus kiba ompala ban penbiang bat menta hadin balayo banyakren banyak thirsani ba ringkat badu local MLA badu minister iba shimkia nakabenta tang nakabenta ka konsensi ke jungi Henry nang ta ka jelahi borokoi kumang lapan pau mane ngasusarong banyo ya ki minister ya ka sarkar ka bashim kia nakabenta ka jinglan kam ke jumpi ki paiba kumalakren dai madam DC RM Kurba daken mau ba ngihapan pensa penne ya ka may marang ke jungi lada bangidon kam banyo ya ke umbam ke baput lani lada bangidon kam bangiyo ya ke umbam umdi ke babiang ke bapahu pahai kajing ot ya ki ding gisi kajing penselan ya ki klau kala ban kta shibun ya ke mai marang bat kala ban kta shibun ya ke jaga ke jungi bat kala ban kta ya ke project jong ka PHE namar ba lingba ka jing pensa eki khaw ki betap niyo ya ka umbam undi na so thu ya ka ei ki jing don kam ki jong ki ka ba phi kren hang ni kine ki jing don kam ki jong ki ki ba phi bo khmat ki nong yalam bat hanga kum minister ngila ban pen urlong ya ka ne lengba ka jing trelang ka jong phi ki nong sung snong bat UMLA jong phi lada piong nyai lai no UMLA kini ki jingang no jong phi kan num lo namar ngim tep ya ka ai ki jing don kam sya kini ki Shnong ki jong phi dai leng ba UMLA jong phi upan snow sya ka sarkar bat sya ki minister bat hadin kata ki minister bat ka department ki le ya badon kam leng ba ka jingwan bot dien UMLA pai ba be hoi ngatip Bagani ka scheme jong pi hang ne ko long kum ne kum bakalong menta kidon tang aspa apsan yin ka sanction jong ka scheme kalong ka pahe
hadu riu krur prapolak sau punyo hajar lai spa tingka da kenya jing don ki nong Shnong bat kapisa kala he palat kapisa dan rei emale ju piu it palat wong ai nak ai sa da he ru da khendiat ki brio ane la ai kar pang ye kani bat ndai tang ban ai ko pok Shnong ban pen poi kani ko haki tingkong ying jong pi man na ka wei pa ka wei ka nong ying pin yo i bakari ka skim kan sa poi ka shor ha jing bu la ne ha plau ying jong pi ha to pim ka man bai ba ngong ye pi ha ka jing em ka jong yi ni trai larang yong i duna surok yong ka surok ka de tit snam ban pen poi ki marap sayo Ramdon Kisnam kakali kamla banyai. Mo? Nama kasnam kamla banyai adam don utiet. Ya ka school kiong. Kadek education kadek ka jabi. Klam ka jabi ban perkat, klam nang klam sta. Klam nang ban tho ban pule kanong ne no e. Ka khai ka pateng. Kiong kadek ka jakpo. Nama klam don ka kam ban khai myo pisa myo chet bam. Naktada piang ka kepok ke jongi karap karyang diong ba de butlu ban kersan ya ka yeng kasam handrai mental ong ipi habai de bat umbam undi pinong na ka pai ba ong ipi kin Nongrim Jirang to tip mental ka ni kasgi ka umbam undi ka de ka mensim yang menjeng supaya pi hidayah